Palok perjuangan ni ka video asyur rai pi komno bantem koitar kan ni ka video dari tangki barang sedang mo dari ngam deu bak tibit dari asyur nang malu mala ada yang kuat pin i ya ki pempat nang tang katahi dan tapi sneu de bat sneu tenat ya kan video bat video ki mentoy so like bat subscribe ya ni video tebun lagi ni video ki chunga kidi ngapen mi ada jenis kai pat ka kiwe pat bentah akan ni video ngasup mi ya kan ni bentah kemuno bentem ya ka koitar te sampai hadu bukut kan pen ilang kemuno ben tip ya kar kom ikot jong ka koitar bat ka piano te sampai step by step ya kan ni video ngasup unra ya pi kemuno ben tip ya ikot dan ya ki ksai mo teh akan ka video ngan sedang no kemuno ben itu ya ki ksai di iki kerteng jong ki ksai bat ki kerteng jong ki fret teh akan ka video ngam kamla ben itu ya kerteng jong ki fret mar ki fret ki don lang jong hande ngasu ya tu kendiat cipang kemuno ben tip ya kini ki kerteng jong ki ksai mo te tong sedang no uni ksai ban kong way lai sau sam riu don tu ki ksai te ksai ban kong de u i r u d u b u balai u d u g u besau u d u d u besan u d u e u benriu u d u i tengah pila sutu ya kata i b g d e i ki i dan arti limo harum berkong berubah menteri UDUI dan mentang ngatarai pila sutu ya kikatang juga kisai dan mentang ngapen iun ya kikot kilong kumni kono jintem kaba tengkam hakar ubai kasiau kadon kumni kikot A B C D E F G kadon nyau teli kikot A B C D E F G kita di kikot tangkom ta teh kan ke video ngan supin ini ya pi komno ban bat ya ki kikot mo ketiga banengkong aku sai uba kan ka kanemo aku sai uba R ka fret ka R aku sai uba lai ka fret ka R aku sai uba sau ka fret ka R tadi E major mo E major nanta bisa B major B major sai uba R fret ka sau saya balai ke fret ke besau saya besau ke fret ke besau yang takkan ke wepat hau saya ubasan ke fret ke bar debat bahawang nih tadi B major sub C ha ka fret ka ban kong usai uba R nanta ha ka fret ka ba R usai uba sau ha ka fret ka balai usai uba san C major nanta poi sub D ha uksai uba nengkong ka fret ka R ta ha uksai uba R ka fret ka balai ha uksai uba lai ka fret ka R tadi D major mo D ta poi so I ha uksai uba lai ka fret ka nengkong ha uksai uba san ka fret ka R ha uksai uba sau ka fret ka R W E major I nanta
W poi sau A sau F mo poi sau F ha ka fret ka balai ukusai ubasan ha ka fret ka balai hi ukusai ubasau nata ha ka fret ka baar ukusai ubalai parkani ka wai keti ha ukusai ubaning kong empat ubaar ane ai kam tur biang kam nero biang kan pawai slide B D U F mo F jo W F poi sau A sau U G ha ka fret ka baar ukusai uban rio ha ka fret ka baar ukusai ubasan ha ka fret ka balai ukusai uban kong tadi uji mo itu perlu nak buat saya ikut juga di video deh hakawai pat video ngan ya tu ipi ki a kita ki family hot ane kita ki family hot jong kini ki hot mo ki a ki perlu jong ki nomor gini ki don lala ka jong ka yeng ka sem ne lala kita ki benta nomor kiri ki don lagi kita ki hinben ki para kumbujo ada klaim kita kasur jong kejeruai kam dawan tapi di mentip ki a ki perlu jong b ki a perlu jong b ki a perlu jong a ki a perlu jong u b mo jong b nata jong u i serta nata te perlu ka skem ba next video ngapen mi yang tak video tapi seudai bersama tenar so balaja kan video tak kom tangil pun syak bekut te kublai sibun kublai pi barok